khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingkyrduh kam kyrduh jam ha ka jylla, khamtam ki samla shynrang, ha kine ki sngi ka la pynlong ïa kiba bun ki samla ba kin mih shakhmat ban ïashim bynta ban thep ïa ki kam bapher bapher. Bad ha kane ka kynti kaba mynta ruh la sakhi ba kiba bun ki samla shynrang bad kynthei ki la wan ban mareh na ka bynta ban ïoh rung sha ka kam pulit hapoh ka 1st MLP Battalion Mawïong bad sha kiwei kiwei de ki jaka kiba pynlong ïa kane ka physical efficiency test. Ha ka 21 tarik u Naiwieng 2024, la sakhi ba da ki hajar ngut ki samla shynrang ki la wan shakhmat na ka bynta ban pynlong ïa ka jingmareh ba kin ïoh ban rung sha ka kam pulit. Ha kaba la ïohi ba ïa kane ka jingpynmareh ïa ki khynnah samla la pynlong hapoh ka 1st MLP Mawïong. Ka jaka ba pynlong ïa ka PET na ka bynta ki samla thep kam pulit ki don la ki jong ki jong ki jaka, kata saw tylli kiba kynthup ïa ka madan jong ka 1st MLP Battalion ha Mawïong, nangta ka 2nd MLP Battalion kaba don ha Goragre, nangta ka 3rd MLP Battalion kaba don ha Sahpseiñ, ka 4th MLP Battalion kaba don ha Sohpian bad ka 5th MLP Battalion. Haba ïakren bad ki katto katne ngut ki briew kiba la wan ban synran ïa la ki bahaïing ne ki para ba ïamareh, ki la ong ba kane ka dei beit ka jingkyrduh kam ha kaba ki samla ki la wan ban ïashim bynta na ka bynta ban mareh bad ban ïoh rung sha ka kam pulit. Don't mistake your counting. ठीक है, 15 round. 15 round आपको complete करना है। Starting point, finishing point. हाँ, 15 round. If they are not seen, if they don't see, it's up to them. But then it's okay. They don't linger anymore. Copy, sir. Please read it. Thank you. Mano ba mareh khon phi na? Em, para. Para phi. La dep na kumno? La dep. Mareh jong kaei? EB. EB. Te la ap result na kumno? Ap sa ka result ka mareh ba 10 baje mynne. Ji. Ka long kumno kane ka jingpynkhreh? Tip namar baje u kham rah te mynta shu ap na kata ka result hi. Mut mareh ba ka por ba 10 dei ong? Ba 10. Te dang ïoh mareh katno baje? Mareh ïoh katno baje, 12 dei ba mareh. Ïoh 12. Ïoh 12 baje. Balei ki slem haduh ba? Tip shapoh. Ba mareh ba. Ha? Ong ba la bun, ba bun ba ïa mareh bi. Shapoh ki hap thaw. Ba baje dang mareh 12, ba 11 baje dang mareh. Ngi shapoh ki thaw ïa ka height, then documentation. Ngi ki ïa beh bha mynta ban thep kam pulit na ka daw trai phi lah mynta kane. Ym don kam, unemployment. Da don kam te ba hano ba lait kam te paidbah beh beh shata. Na palat ki kam na sor jong. Phi i kumno ïa ka rukom pynkhreh ki pulit lyngba kane ka jingthep kam, ka long kaba ïaid beit ïaid ti, ka ba khuid ba sba ne kumno? Ïaid beit te, ïaid beit hi. Ïaid beit pat da la mih, da la hadien ba ïoh da hantu ka por sa peit. Da ka ïaid beit ne ka briew. Misalnya lada ka biang khynnah mareh ka por kaba biang. Lada ki mareh ynda da por jong ki kan. Lada ki ïoh da biang. Balan tu. Mynta ka ïaid beit ne. Haduh mynta hai. Mut la i hun kan ka jingpynkhreh ki pulit lyngba CCTV ai. La hun hi. Phi dei shnong ai? Nga na Madarting. Madarting. Katno tylli mareh? Para nga ar tylli u apply. Kawei ïa ka UBSI, kawei ïa ka EB kan. EB dei mynta sngi u sdang ïoh mareh mynta sngi. Ka UBSI. Sien Manyngkong. Phi pat la ïa shim bynta teng ban mareh? Nga la mareh la bun sien. Kam ïoh. Thaw imat ha ka nasib. Ban ong ba fail de kam fail. Kam ïoh, imat u Blei pat ai lad. Ïoh u buh da kawei ka rukom ïa nga da. Da mareh? Da mareh? Phi dei shnong na? Ha? Mawroh. Mawkynrew. Ka long kumno, ka biang ka mareh? Phi lah bha. Katno baje phi mareh phi? 10. Mut phi dang dep mynta. La ïoh ka result ne pat ïoh na? Na mynta. Te kaei ka pynlong phi ba phin ïashim bynta ban mareh ka pulit, kaei ka daw? Phi i kumno kane ka jingpynïaid mareh ka pulit mynta? Ha? Phi i kumno kane ka jingpynïaid mareh pulit mynta, ka biang ne? Tusna i first time de tusem. Em naduh ba check ïa ki kot ki sla, ka jingthew biang. Ma, phi mareh khun jong phi ne? Mareh khun jong phi ne? Dei shnong no? Mawïang Bei. Dana? Mawïang Bei. Mawïang Bei. Ka dei thaiñ shnong kata? Dei Bhoi. Bhoi. Naduh katno baje la wan ïeng lain ne? Mareh nin. Mareh nin. Dei la kumno ka biang? Biang re phin. Kam pat khreh bha ne? Kan re, thoh de nei field ka. Complete thoh de field ka. Mareh beit full. Ka jingi jong phi ka long kumno ka, ïa kane ka rukom pynkhreh, ka rukom pynïaid ki pulit ka biang ne kumno? Ka don. Ka long ki pyn, ka don em kata ka jingïap pynïaid hok re ïa kane ka jingthep. Tip re, khlem wan re mynnin, shu wan kit tai result. Shnong. Meeting Narting. Narting. Phi wan lang ne phi la ka jong na phi? Dei ne? Te phi i kumno ka rukom khreh ei? Ka peit ka rukom khreh te i biang te minot la minot ei. Ka jingmareh la pyndep ïa kata ka jingkha ïa ki. Ka shong ka jingpot jong ki. Phi i kumno ka rukom pynkhreh mynta mynshuwa ka rukom pynkhreh ki pulit bad mynta ka rukom pyndonkam ïa ki samla ka long kumno ka jingpher? Ka liang jong ka kham biang hi mynta long kam. Ban ïa ka bom shuwa te nga kham biang hi mynta ka la jied sha ki briew ba kham biang ki ym dei shu jied mynta. Ki la peit sha ki briew ym dei shu pynlong kulmar mynta. Ki jied ka kum ka rynïeng ka rynïot ki la peit ki bym pat i bit ka rynïeng. Rynïeng mynta namar ka jingjied ki shim ba ka rynïeng. Teng teng ki shu don ki to kane ki shim tang ïa ka. Shim dong ki dei kiba ha ïing ha sem mynshuwa. Ki mynta ki la jied lada kim biang ka rynïeng ki la ïa teng tai ka rynïeng. Ka shong ka jingbishar ki kumno ba ki la ba biang rynïot rynïeng rynïot ruh ka long ki lada ki leh bha ki la leh bha ka result ruh ki ruh. Lada shong ki bishar bha ki lah ban ïoh ba ki lah ban ïoh ka shisha ïa kata ba dei sha wat ki ba pynïoh sha kata ka result ba shisha dei mynta jong ki kan. Hato kane ka jingïathep ki samla ïa ka kam ki jam khamtam kam pulit ba ki la bun ka dei na ka jingkyrduh kam ne kumno ne? Ka kawei ka jingkyrduh kam, ka jingkyrduh kam kawei. Te ka kawei ba ka jingkyrduh kam khamtam ne ka long ka jing mynta ban wad shane shatai ki khynnah ha jaka ban leit shane shatai. Ki don kawei ka jingkyrduh kam ban wad shane shatai. Kawei ka main ka long ba jingkyrduh kam. Artat lo ka lei ka jingpynshlur ba ka jingpynshlur la ki ba ki lait na kine kitai ba lo ka ki kawei ki la pass kano kano lo ban apply kano kano ka kam kim lah. Ki ba ki long kawei long kumba sngewsynei ïa lade. Namar ki Khasi jong ki ong ki long ba la long la ïaid shaphrang ki la kyndit bynriew mynta shu ong la. Ba ki la kyndit bynriew long ba ki peit. Kim dei u peit tang kawei ka jait kam. Ki peit lang kano kano ki kam kat kaba lait ki kam ka jam. Long ki la Ki la peit, kim jied shuh ka kano, la phi jan ne phi jngai, namar ki mynshuwa ki ong, oh, ba dei ba jngai palat ngam leit kane mynta. Hynrei mynta ki la ka jan jngai la peit kam kaba eh, ki leh ki ïai pyrshang beit te. Namar ha kano kano ka bynta ruh. Te khamtam wat ki la wad nuksa, wat ki wad nuksa ne ki jaitbynriew ba pher. Namar wat ki briew ba nang shabar ki lah ban wan. Sha ki ïa shi ki south ïa shini ta ki don kam ki jong ba lait shini ki la wan. Ne ki Khasi jong ngi mynta ki la sdang. Ba ha Wallong ki don ha ka shnong ka thaw jong, ha ka ri la jong, ba kaba ïaid tang shi sngi kam shim por, hynrei ki la wan noh kein, ki la kheiñ ba ngi ki Khasi, ngi dei ban shim ïa ka kabu ba ngi don ha ka ri la jong, ba ngin shim ïa kata ban pynbiang shuwa ïa ka ri la jong.